Nong Indonesia dang sian ulapan pau ya kejeng gendet ka bakrau hadin ba ula syam ba ka kurim jong u ka ba udang syudap ya tho syong kurim dang khat asngi haswa ka de penbanda usenrang ubalapan wandur ya la de kum ka kenthei kat kum ka lat pathai khubor uni ubru ba ar pnusnem ula syam ba ka kurim jong u ka adinda ganza ka de ka kenthei dang hakikat asngi haswa ka jing ya tho syong kurim uni ukurim jong ka ubalatip kerteng kum u eke la ong ba ulaya kendu ya kan ni ka kurim jong u ling ba ka rensan social media ha usnem ar hajar ar pulai bat hadin ularai ban ya kendu ya ka u eke ula ong ba ka adinda barabor ka juriam baik da ka riam tenrai jong ki muslim da ka batap ya la ka durhmat barok ka wei hadin ba kilaya kendu henry syam lapen sngau halor ka ni da ka basyam ba ka dei ka babut perkheng ya kan yam islam kini kisijur kilakala ya id bet syem ya karai ban pendap ya ka jinge tho syong kurim ka adinda kala ong ba u eke ba kamdan ki bahayeng hasem ki banwan syakane ka jinge tho kumta kini kisijur kila pendap ya ka jinge tho syong kurim ha ka jinge lang ka barit ha po ka ying sa jong u eke ha ka khat atarik mentau benaya yong baladap henry wat hadin ba kila pendap ya ka jing ya tho syong kurim ka adinda kadang yai beteng ban buri ya la ka jong ka durkhmat na ukurim jong ka bat kentai ban yakhle bat ki bahai yang hasem kumju ki parlok parajor ki jong u hapo ka snong na lor kata kala kentai ru ban yale I haden ka jing ya tho syong kurim da ka ba ai daw halor ka jing long kenthei bat ka jing bom snuklan hadin khat asngi jong kini ki jing le jingkam ki bapen suba u eke ularai bantok kit yala ka kurim hadin ula syam ba ki kimi ki pa jong ka adinda ki dang em bat ba kim tip ya ka jinga dei bat u ka bala kam pen kendit ya u ka long kham tam hadin ba ula syam ba ka dei pen ban u shenrang ya ubala tip kum u ESH ubala le men le kum ka kenthei nadu usnem ar hajar ar phau hadin ga jing tokit daki pulit u ASH ula plaba ula yatho bat u eke da ka jing thmu bantu ya ki jing don jing em na ka ying ka sem jong u ki pulit kila kem no ya u kila ong ba uni ubriu unang bha ban krenda ka sur kenthei habak mi ya ki dur na ka jing yatho syong kurim layo I ba u adinda ula long shisha kum ka kenthei bat bapura udon ya kasur ka bajam bat kumta kam dan kanu ka jing suba syap hang jong u ba ka dei ka kenthei ong ka khubor pulit